Ha kaba nyngkong eh, nga ai ka jingnguh bad ka burom ïa U Blei ba u la don ryngkat bad ngi ha kane ka sngi, lyngba kane ka online service jong ki khun hep ki barit, ba ngin ïoh ban ïaseng, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u. Hooid, shisha ha kine ki sngi ki bnai kiba la dep ngi khlem ïoh ban wan ban rung sha ka ïing ka jong U Blei, hynrei ngi ainguh pat sa shisien ba kumne ngi don ban shakri lang ïa U Blei. Bad nga pdiang sngewbha ruh ïa phi ki khun hep ki barit, bad kumjuh ruh ïa kito kiba don ha ki ïing ki sem ki jong ki. Bad nga kyrpad ïa ki ba kin sngewbha ban ïa peit, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ngi iwei pa iwei, khamtam kum ha kine ki sngi ki por kiba dap tang ki jingeh ki jingïaleh, ba ngin ym tieng, ngin ym syier, hynrei ngin shaniah beit tang ha U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Te ha kane ka por ba ngin ïaid shakhmat lyngba ka jingrwai chorus na i Kitdor Wahlang bad ki paralok jong i. Ngin shim bynta lang te jingrwai, Lord, I Lift Your Name High. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debts paid. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debts paid. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on. You came from heaven to earth to show the way. From the earth to the cross, my debts paid. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Te ngin ïa bteng ka jingrwai kaba 227 na kaba thymmai bad 228 na kaba rim. Ngi ïa me, A Blei ba la baroh. Namar ka gospel, namar ka gospel, namar ka gospel, Jisu. Haleluia, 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 amen. Haba ngi long ha ka ïing byndidung, la wan ka jingshai, la wan ka jingshai, la wan ka jingshai bneng. Haleluia, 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 amen. To mynta pat ngin ïa shim bynta lang ha ka jingspell ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka kitab jong Proverb, ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 6, bad kumjuh ruh na ka Salm kaba 86, ka dkhot kaba 11. To ki hep ki barit sngewbha ïa pynbud lang mo. Ong kitab Proverb, Ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba 6. Ki ktien kiba ong kumne: To hikai ïa u khynnah ha ka lynti ba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Na ka Jingrwai Salm kaba 86, ka dkhot kaba 11 ka ong: To hikai ha nga ïa ka lynti jong me, A Trai. Ngan ïaid ha ka jingshisha jong me. To pynïasoh lang ïa ka dohnud jong nga ïa ka ban sheptieng ïa ka kyrteng jong me. To keiñ ngin ïa leit lang ha khmat U Blei, ka jingduwai sa pynbud lang mo. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai ba kumne pat sa shisien kum ki khynnah ngin ïoh ban ïaseng, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ainguh ruh ïa me Trai ba me la don ryngkat, ba la kyrkhu ïa ngi ba sa shisien pat ngin ïa don lang kumne ha ka ïing kaba khraw, kaba kyntang ka jong me. To nang hikai ïa ngi Trai ba ngin sngewthuh ïa ka bor, ka jingdon ryngkat ka jong me ha ki sngi kiba dap, tang ki jingeh, ki jingïaleh ha kane ka pyrthei. Hynrei kum kiba ngeit ngin ym tieng, hynrei ngin shaniah beit tang ha me, U Blei uba don ha bneng shajrong bad ka khyndew shatbian, uba pyndap ïa ngi da ka bor ba ngin ym tieng ïa kiei kiei baroh. To hikai ruh ïa ngi Trai ba ngin long ki khynnah kiba tipsngi, kiba kohnguh, kiba sngap ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong me, haba ngi don ha ka ïing kaba khraw ka jong me. Kyrkhu ruh Trai ïa ka por kaba dang sah, ngi aiti ha ka jingïalam ka jong me. Ïa kine baroh nga pan ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Amen. Te ha kane ka por pat ngin ïoh ïa ka jingrwai kyrpang na i Miss Shelby Loki Rumnong bad ki paralok. Hapdeng jingshyrkhei ka miet ba ïoh synñia, ha sawdong ka jingim dap tang ki jingma. Dohnud u briew baroh sah ha jinglynga, pynban mih ka sngi ba bha, jingshai na ka ïing i Pa. Ïohi bor bad jingkordor ktien U Blei, ha ka kam ka spah ba kordor bym sep ei. Dei ka bor ka stieh bad jingshai ka pyrthei, man la ka por ruh kan tei, ïa ka wat pynlehnoh ei. Ngin ïai ïaroh, ngin ïai pynbiang, namar me plie lad ban tip ïa jingshisha. Ngin ïai ïaroh, ngin ïai pynbiang, namar ktien jong me A Blei ka im ha nga. Ka ktien U Blei kaba khraw ha ka pyrthei, ha Kata ngi shem ka bor bad jingmaïan Blei. Ngin ïalam ktien U Blei kylleng ka pyrthei. Ngin pynbna ïa jingïeit Blei, jingkhlaw ka ktien U Blei. Ngin ïai ïaroh, ngin ïai pynbna. Namar me plie lad ban tip ïa jingshisha. Ngin ïai ïaroh, ngin ïai pynbna. Namar ktien jong me A Blei ka im ha nga. Ka ktien long sharak ïa ka kjat jong nga, bad jingshai lynti jong nga. Ka ktien long waitlam ïa ngi ban da, bad ka kut ba skhem shisha. Ngin ïai ïaroh, ngin ïai pynbna. Namar me plie lad ban tip ïa jingshisha. Ngin ïai ïaroh, ngin ïai pynbna. Namar ktien jong me A Blei ka im ha nga. Namar ktien jong me A Blei ka im ha nga. Te ha kane ka por sa shisien pat ngam lah khlem da ai ka jingnguh ïa U Blei uba don ryngkat bad ngi, khamtam bad nga ha kane ka por ba ngan ïoh ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Ïa kato ba ngi la dep ban pule ha na kaba sdang na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 6. Ki kyntien kiba ong, to hikai ïa u khynnah ha ka lynti ba u dei ban leit, te un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Te nga kyrpad ïa phi kum ki hep ki barit bad kumjuh ruh ïa kiba peit ïa kane ka program kin sngewbha ban sngap bad shahshkor ïa kaei kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka por. Te khyndiat shuwa ba ngin poi sha kane ka phang, ka phang pdeng jong ka kitab Proverb ka dei shaphang ka jingstad. Ka long ruh ka kitab kaba hikai bad kdew lynti ïa ngi ba ngin long kiba shemphang ban sngewthuh ïa ka jingïadei jong ngi bad ka imlang ka sahlang. Ka kitab Proverb ka hikai ruh ïa ngi ba ngin ïaid kum kiba stad, ym kum ki bym stad. Bad da kata ka jingstad kaba kynja Blei ba ngin sheptieng ïa U Trai bad U Blei ban ïaineh skhem ha ka jingïalam ka jong u. Wat la katno katno sien ngi shah rem, mo, kum ki khynnah teng teng ngi shah rem. Haba ngi fail ïa ki exam lane ngi shah mai ha ïing ha i mei i pa, teng teng ngi sngewdom, ngi sngewdukhi, mo. Hynrei kynmaw ha kito ki por kiba kum kito ngi dei ban phai sha U Blei, ban pan ka bor na U Blei, bad ban shaniah beit tang ha u, bad ha ka jingïalam bad ka jingpyntip lynti ka jong u. U nongthoh ïa kane ka kitab u pynkynmaw ba ka jinghikai ïa u khynnah ha ka lynti kaba u dei ban leit ka long kaba donkam eh, khnang ba ynda u la rangbah, ynda u la tymmen ruh un ym kynriah na kata ka lynti. Ngi dei ban ai ka jinghikai ïa ki khynnah ban ngam jylliew ïa ka jinghikai, ban sngewthuh janai ïa kata ka jingngeit Khristan ma ngi kum ki khun Khristan bad kum ka ïing ka sem hi baroh kawei, ba ngin ai ka jinghikai kaba bha tam ïa ki khun ki jong ngi shaphang kata ka jingngeit kaba tang ha U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Bad ba kan da long ruh ba ngin hikai ïa ki ba kin, haduh ba kan da ngam jylliew, ba kin bat skhem ïa kata, bad wat haba ki jingeh kin wan, kin ïakynduh, kin ym tieng bad kin ym kyllon. Ngin ïa phai sha ka jingim jong u Moses. Phi tip baroh shaphang u Moses. U Moses ka mut aïu? Ba sei na eh? Hooid, Moses ka mut ba sei na um. U Moses hadien ba ka khun syiem Pharaoh ka la ïoh, ka la shim ïa u, ngi kynmaw ba ka hynmen jong ka ka ïai bud nadien nadien ïa itu i kriah i shang ba ka kmie ka la thaw ban shim. Bad hadien ba ka la ïohi ba ka khun syiem ka la shim ïa uta, ïa u khyllung, ïa u para jong ka, ka la dap da ka jingkmen. Bad ka mareh thom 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 thom, ka mareh sha kata ka khun syiem. Ka ong, Kynrad, hato phi donkam ne em ka nongïarap ïa une u khyllung? Ka khun syiem ka bapli ka dang samla, kam pat nang mo. Ka ruh ka long kumba kyndit. Ka ong, hooid, hooid. Hynrei ka hynmen jong u Moses pat da ka jingkmen ka mareh ka sha ka kmie ban leit ïathuh. Ka ong, mei, mei, wan kloi te mei. Ïa u para jong ngi ka khun syiem ka la shim. Wan kloi, shim. Ale kloi, ngi donkam ka nongri ka nongsumar. Ka kmie ruh da ka jingkmen ka la mareh, ka la leit. Te ka kmie jong u Moses ruh ka shim kine ïa kane ka kabu. Ïa kane ngi lah ban shem na ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 7 bad 9. Ka la shim ïa u khyllung, ka la ri, ka la sumar, ka la shim ka lad, ka ong, wat la u dei u khun un heh un san ha ka ïing jong u syiem Pharaoh, hynrei ka shim ïa kane ka lad. Ka ai ka jinghikai kaba bha bha, ka jinghikai shaphang ka jingtip ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te naduh u dang rit ka la ri ka la sumar haduh un da la heh. U Moses u kynmaw beit ïa kita ki kyntien kiba ka kmie ka kren ïa u, ba dei tang U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist u ban pyllait ïa ngi na kiei kiei ki jingeh ki jingïaleh kiba bun jait. Dei hangne kein ka jingngeit ka jong u. Um shym kynriah na kata ka jinghikai ba ka kmie ka hikai ba ngi dei ban ïeit tang ïa U Blei, U Trai bad U Nongpynim jong ngi. U Blei u la jied ïa u haduh ba un da long u nongïalam ïa ki khun Israel ban pyllait na ri Egypt, na ka ri ka jinglong mraw. Namar um shym kynriah na kata ba ka jinghikai ba ka kmie ka la ai. Dei kane kein kaba pynlong ïa u ba U Blei ban jied ïa u ba un long kum u nongïalam. Ngi baroh ngi ju ïa wan sha ka Sunday school, dei ne em? Ju ïa wan em? Te ïa kane ka Sunday school la ju tip kum kawei na ki shlem saiñdur ïa ka long briew man briew jong ngi, jong phi, ki hep ki barit, ïa ngi kiba la san ba la heh. Namar hangne ki ju ong ba ki khynnah ki long kum ki syntiew kiba bun rong kiba heh. Ha kata ka kper, phi ju ïathung syntiew em ha ïing? Ha kper syntiew ki don ki jait ki jait syntiew, ki jait ki jait rong, dei ne em? Te ma phi ruh phi long kum kito ki syntiew kiba phuh. Bad phim dei ban kut noh ka jingphuh, hynrei phin nang ïai phuh na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Ka jingphuh ka jong phi ka long ban phuh ïa ka dur kaba bhabriew, kaba tyngshaiñ ka jong U Jisu Khrist. Ba kane ka dur khmat ka jong phi kan thaba sha kiwei pat, ki bym pat tip, ki bym pat ithuh ïa U Blei, kin ïohi ïa ka jingbhabriew ka dur ka jong phi. Namar hapoh Sunday school ka thong hi ka long ban hikai ïa ki khynnah ïa kata ka jingngeit, ka jingngeit kaba shisha, ka jingngeit ka jong ngi ïa U Blei bad U Nongpynim. Bad ka da donkam ruh ban hikai. Namar lada ym hikai kumno yn tip? Dei ne em? Lada phi leit skul mynta, dom don ba hikai mynta, ki ong ba pule lane thoh exam, phi lah ban leit leh exam khlem pule? Em, phin ym lah, dei. Te haba ngi don ha ka ïing ka jong U Blei ruh, ngi dei ban sngap bad shahshkor ïa ka jinghikai. Kane ka jingngeit Khristan ngam dei tang ba ong ban hikai, hynrei ka dei ka jingkitkhlieh. Kum ma nga kaba la long kmie, kum kiba la san kiba la heh, U Blei u la buh ïa kata ka bynta ba ngi dei ban hikai ïa ki khynnah ba kin long kiba tip briew kiba tip Blei. Ba ngin pyndep ïa kata ka kular ka jong U Blei ba u la hikai ïa ngi. Bad ngin shaniah lut tang ha U Blei ba ngin hikai ba kin long ki khynnah kiba tipsngi. Te ngin ïathuh iwei i jingïathuhkhana lyngkot mo. Ngan pynkut noh artat ïa kane ka khubor. Ka don kawei ka jingïathuhkhana kaba jia shisha. kata. Bad ita i mei-ïeit i la khlad, im don shuh ha kane ka pyrthei. I kyrteng i Memem bad i Theithei. Nga shu sin kata kyrteng kam dei, hynrei ka kyrteng shisha ngan ym ïathuh. I Memem bad i Theithei. Ine i Memem i dei i khynnah iba ju leit sha ka ïing ka jong U Blei, ki kmie ki kpa ruh ki long kiba ïakit ïa ka kam ka jong U Blei. Te haba leit skul, i sa isynei bha ita i Theithei. Namar i dei, ita i Theithei pat i dei i bym pat long niam. I kwah ba ita i Theithei in long niam, ba in tip noh ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Te man ban ka shu don em ka lunch break jong phi, shu ïa bam tiffin em? Ha ka por ba bam tiffin i shu ïathuh khana beit shaphang uta U Jisu. Te mei ba dei lyngngoh kein i ong ni, wei kein uta U Jisu mo. Namar ha ïing ruh kim ju ïathuh, namar kim pat long niam, kim pat ju sngew, kim pat tip. Ïathuh khana beit, i ju rwai beit ito ka jingrwai kaba 66. Im nang lut ki dkhot baroh, im kynmaw shuh i bapli, i kynmaw tang kato ka chorus. Jingïeit jong u bym lah ban ong. Jingïeit jong u bym lah ban ong. I ju rwai beit ïa kata ka jingrwai, bad ka jingrwai kaba, kato ka jingrwai ba ong, ngam sngew lehraiñ ban phla ïa U Trai. Hynrei im kynmaw lut ïa ki dkhot, i kynmaw tang ïa ka chorus ba ong, ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop. Dei kane ka jingrwai ka jong ita i Memem, ka la pynlong i Theithei ka la rung ha kane ka khlieh. I ong uei kein uta U Jisu? U Jisu uba lah ban pyllait ïa ka pop, uba ïeit kum ïa ngi ki khynnah. Teng teng ma nga lei tang ban duwai ruh ma ngam nang, teng teng nga ju ïashoh bad ki khynnah, teng teng nga ju leh kumne kumtai. Hynrei u ïeit haduh katta. Te i leit sha ïing, i rwai kein, i kynud, im nang shuh ki kyntien, i nang tang khyndiat khansoi, i kynmaw, ita i Theithei i leit sha ïing, i kynmaw i ong, ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop. Te ita i mei mei pat de, ita i mei mei bad papa jong ita i Theithei. Da la poi ha ïing ong, pha rwai aïu pha? Ko nga ni phim tip mei, nga da rwai kato ka jingrwai, nga dap ka dohnud, nga dap ka mynsiem. Nga sngewtynnat eh kata ka jingrwai. Ba uta U Trai Jisu em, u lah ban pyllait lut ïa ngi na ka pop, u lah ban pyllait ïa ngi na ki jingeh, ki jingïaleh kiba bun jait. Ki kmie ki kpa jong ita i Theithei ki ong, ngim ngeit. Ngi lei la Sunday ngi la buh program, ngi la buh ka program em, ngi leit kai shaphang, ngi leit kai sha Nanpolok, ngi la thied shaw, ngi ïa bam kumta kumta. Ita pat de i shong beit kumne. I shong beit. Te ong, Theithei balei pha leh kumne? Ko ong, nga ngam kwah te mei ïa kita kita ruh. Nga kwah ban leit sha ka ïing ka jong U Blei. I ong, kumno phan leit sha kata ka ïing mane? Ki kim pat long niam. I ong, namar lada nga leit sha ka ïing mane, U Blei un pyllait ïa ngi na ka pop, na ka jingjynjar baroh. I ong, pham kwah ban leit shaphang, pham kwah ban bam shaw? I ong, em, ka ong, ngam kwah. Lada phi shah, shah ïa nga, ngan leit sha ïing mane. Te ki kmie ki kpa pat de, kim da shim kein kata kata, shim ki kheiñ sting. Te ong, khie leit, khie leit, khie leit. Kumta man ka la ïaid ka snem ka taïew, hadien ka la long Khristan kata ka khynnah. Te ka ju rwai beit ïa kita ki jingrwai. Ha U Khrist, ha U Khrist nga la lait na ka pop. Dei ha kata ka por ba ka rwai, u kpa bad ka kmie ki dap, ka pyndap ïa ka dohnud ka jong ki baroh arngut. Dei hangta ba ki sa ong ba ma nga ruh, ma ngi kum ka ïing, ngin bud ïa phi Theithei. Ngin leit. Te kaei ka jingmut ka jong nga ban ïathuh ha kane ka por ka long ba ym tang ki pastor, ki tymmen basan, kiba la san, ki long ki sakhi, ki long ki nonghikai ban khring ïa kiwei pat, ban wanrah ïa ki ha u, ban long ki nongbud ki jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Hynrei ma ngi ruh kum ki khep kiba ri, kum ki khynnah, lyngba ka jinglong ka jingim ka jong ngi, lyngba ki ktien kiba ngi kren, ngi lah ban long ka nuksa. Ngi lah ban long kawei lane uwei na ki nongïalap kiba khraw tam ban wanlam ïa ki mynsiem kiba kordor ban ïaroh ïa U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Te kum ki hep kiba rit ha kane ka por, nga kyrpad ïa phi ba haba phi don hangno hangno ruh, phin kynmaw tang kawei, ba kane ka dur khmat ka jong phi, ka ktien ka thylliej kaba ngi kren, kan ïadei dur bad ka jinglong Khristan ka jong ngi. Hooid ne em? Ngi dei ban long ki khynnah kiba tipsngi. Ka ktien khamtam bad ka dur ka jong ngi ka dei ban long ka dur kaba bhabriew kaba U Jisu ai hapoh jong ngi. kan long ka nuksa ïa kiwei pat ki khun hep kiba rit. To U Blei un kyrkhu ïa kaba la pynsngew ïa kane ka khubor ha kane ka por. To shuwa ba ngin pynwai ïa kane ka jingïaseng ha kane ka por, ngam lah khlem da ai khublei ïa i Kitdor bad ki paralok, bad kumjuh ruh ïa i Shelby Rumnong bad ki paralok kiba la ai ïa ka jingrwai pynrhem mynsiem bad ka jingrwai kyrpang ha kane ka por. To U Blei un kyrkhu ïa phi ba phin nang heh nang san ha ka jingtip briew tip Blei, bad khamtam eh ba phin nang ïai ïaroh ïa U Trai lyngba ki sur jingrwai jong phi. Te ngin ïa pynwai noh ha kane ka por ïa ka jingrwai kaba 594. Jisu jemnud bad babha, peit sha i barit kum nga, isynei ba nga bieit, shah ïa nga ban wan sha me. Ban ïoh wan sha me nga thrang, Trai ba ïeit ïa nga wat khang. Ha ka hima khuid jong me, to ai ba ngan shong ïem. Nga da kwah kum me ban long, hajan jong me ai ngan shong. Me ba isynei bad ba sbun, ban long kumta nga sngewhun. Te ngan ïaroh junom duh, bad ngan shakri ïa me ruh. Kumta ka pyrthei kan ïeit ïa u Jisu da nga hi. To ngin ïa ong lang ka jingduwai U Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me, ha khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. To map ruh ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi ruh, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew, naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Bad ha kaba wai noh to ai ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, to kan shong sah bad kine ki khun hep ki barit, ba kin nang heh nang san ha ka jingtip briew tip Blei, bad kumjuh ïa ki riewngeit ki riewkhuid sa kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta bad ha la karta ruh. Amen.